parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasnyam pun hau number pranyo saunat not henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise ban itu ithau pedeng para nong snong bat sei ki khun samla don sap haki kam le kai per kasnong nong thmai sning right mau tho hari boy district kalala ban pri perdaya ka lumpung tayo le kemen ka baningkong hapo kani kasnong ka balong hak jingelam urang ba snong uba marshal nong shli ringkat kid khot ka dor ba snong ki long kmi long pa bat ki khun samla snong ka te ka lumpung tayo le kemen ka baningkong la asdang pelong hak khat lai trik kulalung kot arajal pesan hakabau Dr. David Lingdo ulalong kum kongsan ban pli perda dak bekentiu ya kalama jong kasnong ringkat ka jingdon lang uba pateng mersing lembat kiwe haba keren kod u Dr. David uloong ba kibakum kini kilumpung kinlong ki kabu syaki samla bekin kiurun san ban sei ya kisap bekidon kum ka jing sedang ya kani katayo lekmen la pelong ya ka Yakob Shat bala shimbenta da ki khun jong kasnong nagi pratali kidong jong kani kasnong kumban sepentip hang ni baya kani kelumpung tayo lekmen la sedang haka khatlai terik kelalengkot arajar pesan an buat terter hakani katayo barok stayo da ki jinga kop ki babunjat ki bekentop ya ka AC writing drawing and painting karambut maupun blind penalty talk of war singing fancy dress marathon bat ka musical chair an penkot ya kani katayo lekmen hakat nyotrik kelalengkot arajar pesan to my week but nagamen bapi baro kibala penkrep ha nagamata kane lamanong kedos sipi baro ki kon samla bat ki kanaret tengah please sendon ni kane ka huge week nagane ka to my week tapkti bane kta bat kare ka por yo ibne kabu bane wan sipi pat kalong bani dun benta hakum gini ke program kalong ke kabak men ba kum kisnong peace no to yo ijai ya ke jinon kam jiki kon samla kiba dot kam shisha ya kum gini ke jai program ki encouragement ban uplift ya ka ta ka jing in ke jongki ban lift up ya ka ka ki don na ke donut jongki ki talents ki jongki namalada kung kiramba jong kashnong larang isu kit badia ba tangi ki banga ni hap ni krentai ka kamshnong larang imyo ka lawe jong ki kena ki kun samla jungi kata ka de lepa ka bala pakla ki kini ki pa ni si ki bonkam tang ban kumlo ban kamai ya ka jakpo bat kumlo ban thau ya ki yeng ban tiet ya kata ban lekum ta kim ban porshu ban prakat kei ka bapatam nam da dikon joki iwe na I parlok jenga dan iwe kun sinrang bat uri vastan pa judon ju feel si senru bat one by heki number ki ba sheneng nong uyo double promotion ru one first class habor ki ching puli ke jongo Rika ika banga benyau banga pet yang ni kena kelong ba kajing start ke jongu kalong ba kikli pa gile tang kuno ban tap ya katakan knowledge kajing tip kim shem la ai ya ukna kelong ba undan benta haki sports kiba kailang salang jingi ka don kam ni gesni ngayo iba kajing sting jung kime pa kadai hakalyang jong ka sport ye ki kon samla jongki kani ka prote kani ka ya be ye ka jingtip ye ka jistan ki kini pa ginang naman perkat kuno ki kon juga kin yo ye ka jinang jingstar kin puli ye ka ta kin long kunda ka ba tu khna ne ka tu khna ka tu ka samla al ka bagina achieve ye ka ta ka jingtre ka jingta jongki ka da joshua namar ba ka duna bangin aiman siam ye ki haka jingpul haka taka sport ni don kam ya kom kini ki activities baka shnong kala shim menta ba ngaru ngasoban ai mensim yupi ba ko ki kun samla ki khna barit
ki long kmi ki long pa ba fin shim ya ka jing ke kli haladihi ba ki khun jungi kan dan kam tang ya ka jing sta ki don kam ru ya ka jing kilamen ki don kam ru ya ka exercise ki don kam ki sport prepare menta ni silong tang kita ki badan ya ka jing tek nrai karkom perkhat perdain ka jong ki khon samla kalong dukha ngilong mentally sick ngim kot mung kia karkom perkhat perdain nomor ba ngim don ya kata ka disciplinary ka ba don kam yangi ka ba control ya ka jing kilomet ka ba control ya ki sports ki ba prepare ka tum ki sap ki talents ki ba ni don kam ngala syang ka tun teli ki ri ha keleng abroad manong shabar jong India na syam ba ki high school ki ba don shisha ki meet ya kata ka requirement ka jinon kam jong ki khun samla nadu bagi dang duit ki la ban pe ki khun samla ki don ka sap ayu ka bakerpang ba hakara ka sap bagi don ki ju pelong ya ki ban train ni ki la kalong ha singing ka dancing na ki ki activities ki ki talents bagi don ki ju tap ju penrong ki hanta ki train ki hanta waktu kena ulong hak football la kalong hak no ka kenja jingile ka ki sabu don nang tu hi ando la he lo pass out na ka school na ka college no university usang ban pentrikam ya ka kat kong ka sab ka bodon bat uyo ki kam ni hang ni syubyang belum malang don ke kota bade ka sport isi yo kam re 0.3 0.4 ni yo ha jela megalia jumi abaro niyo habide ba sport ka sayang te ka don man petebe gi kon samla ki banang shisha dengan ong napi hamni tangkat ni ni don shibon gi kon samla ki don la ka jong sap ka jong pong ya ka bakende ban yalam lang ki we ki bang don ya ka ban ipat haki ban petinen ti ki ba ngin ya don no ya ka nong my weeks ka ba nyimpat jule menom noru Tega jing temu jong kana ka weeks ka bangi belong kalong na ka banta ka jing ya itu itau ka jing ya jan ka jing ya kum si snong si tau namar ba ka snong ka jong i kla dei ka snong ka bla he bla yar teng teng ngim ya itu su iwe pa Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru ar nyau lai